Pendiaming ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ngam kwa ban shim ya ka kerteng jong ki political parties kiwe ngang ong ye PNPP. Please kershan ya ka NPP kene katma jong nga. Kiwe ki parties ki wat tik mo pi ki nong sok snong nga te ngam kren res pang jong lorong no. Am here ha ka jingele de hi bandon pinyele football klemdon opponent talong hisemo. Hap ya petken ke NPP ka say ki player ki bakumno ke NPP ka say kita kinong Krisyan ki bakumno mano ban sa thep ka kul ka bakhaddu ay bakane ka election kan sa panihi daladi ngangam kran yano ru kan mau pat ba NPP National People Party wat ong ka ka party nong way ki podon ka ni ka party gidi ki khasi ki chantia ki garu gede kinong song snong jong kani ka jela wat jusya yano ban pen thame ye phi da kum bai pan ban nga ong ye phi kani ka di kapon bangan ai ya ka jing pat ka berit ye phi kilong shong snong jong ka wan sholong parliamentary seat ngam tip pisu yang hab le em ban kersyan yang a samangan ye thu ye phi la da phi kersyan yang a em kasin ka baning kong bakalong me kan lech chapo parliament aku slai pat ba ye ka e ka banga phong ti ngam tharai ka biang kata te banya khana pet ke ego banga kren ken pet ke ego banga perkhan pet kumno apun kre iladi pet kumno ngan yang ngan kren ya ka badai ken dei pan shu sedang ye ki ham sayang kalong ka pasusi pan sedang ye ki ham saya ban pen pau pet kita ki ham saya ki digi jing shisha tungin sia kren hagi platform ki paper ngaladep kren ye ki pat ba la jong ki bakersyan ki NPP ngaladep lech sabar jong kata ka jaru ngalak keren ni kita ki UDP ngalak keren ni kita ki BJP ngalak keren lun namar ngate ka bayale election tengah pam ya ka vote per kejeng kersyan jong baru mat ngas ngoba ai ni por to kersyan lem yang kalau komitip yo ngalak ngamtip ngan persyan itu bisa mah kongres ngendai ke parti ha lupa tapi yang ni wat jusim kerteng jong ki parti wat jusim kerteng jong ki candidate bat ngan ngap ya ka hukum bat ka an jong ka moral code Topi ki balaya le lagi bampat ya le ru kam le le topi ya ay la ka jong ka hisa ngingin ay la ka jong ka promise ka kular bat ka kular ka jong ni to ngai bakam don jing ya dei bat ka pisa ti compare la da ki we ki mutur kunta nga ong ipi tang ko we ngingi wan ban shakri ya upat ba om ban ya sad ban ya tantelai ban ya kawang ti tingkat di parti men and women ki leaders jonga lesi ki shongshit namar bakas kamong donot apa pikiran tambangat dengan numkran yenu bat ngaju ahi ka way kajing kerpat ki baya yalap election bat ngasuman na ya kentho re yenu kamlele la daki kentho ki repin ong sukum no habala mlen kani ku kom election community taraikin saya kawang ben tambangat ngam kawang yenu bandalong kepala lele dalam adab election tong ini trilang na kita ki balalong MP shwa ai buat ai bor lem yang ngan sawan sepiben pan ke jing yarap yo pikam itu ki brio hapo parlimen kani katai ngan le ke badai ngan numbu sun ini numbu ko ini ngalap pen i ha ke jing yele election jungi sansin ngim jubu ko ngim jubu not ke election dari election ka sarkar jungi kan syarai ka syakri yepi ha grupam ko ya ka taru ka diga jingkali ka ba pitmu bantenjo yang pipok yang bangan keren sniu sepang diwei tingong ya pi nganum keren sniu re le pi na kanu ka uniform jupi kala bandai ka ba blue ka ba green ka ba pink ka jongate ka dei ka symbol jong kakot bat ngahite ngadei ka NPP to pi ki pat ba bot lem yang mo pi ki press ruton nai daya penpautan kata ka jingyatan telai ki breu namar pipen klumari upat na la da pile kumta to se kam thanda no kani kam da dei ka election ka kum ka MLA kani ta ka MP te to se ninya pen lang